khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong 25 Mer bad Rilang, mynta ka sngi ka 6 tarik u Jymmang 2025, ki la leit tur sha ka ophis Feedback Energy Distribution Company Limited, kaba don ha Pam Daba, kaba hap hapoh ka Ranikor Civil Subdivision, South West Khasi Hills District. Ka jingleit tur ki paidbah sha katei ka ophis ka dei namar ka jingbym don bording hapoh kitei ki artylli ki shnong, mynta la kumba ar taïew eiei, wat la na ka liang ki paidbah ki la dep ban pyntip bunsien. Katkum ka kyrwoh khubor ba la phah da u Bah Brabis Wahlang, Sordar Shnong 25 Mer, bad u Bah Saidot Dkhar, Secretary Shnong Rilang, ki la ïathuh ba ynda ki la poi ha katei ka ophis, ki la lyngngoh ban lap pynban ba ym don nongtrei ha katei ka ophis, bad la ïoh jingtip ruh ba ki kali ba pyndonkam leit duty ruh kim don. Kumta na ka liang ki ar shnong ki la kyrpad ïa katei ka ophis kaba peit ïa ka jingsam bording hapoh ka thaiñ Ranikor, ba ka dei ban wan shna noh mardor ïa ka bording ha kitei ki artylli ki shnong, bad ki la maham ruh ba lada jia ba ka ophis ka shim sting, kim banse ban leit tur biang sa shisien bad ban khang tala noh ïa katei ka ophis. To, na ka liang jong ngi, ki nongshong shnong jong ka shnong 25 Mai bad Rilang, ngi la wan mynta ka sngi ban ïakynduh ha ophis jong FEDCO. Na ka daw ba ngi la shong dum mynta la ar taïew tam, ym don light. Te hynrei ynda la poi hapoh ophis, ym don nongtrei, ym don briew. Dei na kane ka daw ba ym don ba peit, ym don ba shna ïa ka light, ba ki paidbah nongshong shnong jong ka 25 Mai bad ka Rilang ki shong dum mynta la ar taïew tam. Te ha kane ka por, na ka liang jong ngi ngi kyrpad da ka jingsngewkhia ïa ka ophis jong u FEDCO ba ki dei pynbiang ïa ki nongtrei, pynbiang ïa ki kali, namar ba mynta ngi lap ba tang kali ban leit trei ban peit ïa ki jingdonkam ruh ym don. Te mynta ngi dawa ba ki dei ban shna noh mardor ïa ka light, khnang ba ki kum ki khynnah skul ki ïoh ban pynkhreh ïa ki kot, ki jingdonkam ki jong ki, ki nongshong shnong ruh ki ïoh ban pyndonkam ïa ki jong ki jingdonkam. Lada na ka ophis ki shim sting, ngi ngim banse, ngi hap hiar biang sa shisien bad ngi pyni da ka bor. Lada shah ka kam ban khang tala ïa ka ophis ruh, ngim banse, ngi hap pyni da ka bor. Te ha kane ka por ngim da bun ktien, mynta ngi shu ai shuwa tang kine ki kyntien ba ki ka kyrwoh ba ki lyngkot. Sngewbha ba ki dei ban shim khia. Khublei shibun. Ka Rilang bad ka 25 Mai don lang hangne. Sordar shnong la don lang. Baroh ki paidbah shnong la ïa wan hangne, ban ïa wan hangne hapoh ka ophis, ban ïa kren na bynta ka light la duh la ar, la shi taïew tam mynta. Shi taïew. Ar taïew. Oh, ar taïew tam mynta. Te na ka liang jong ngi katno ngi dap da ka jingsngew shitom, sngewjynjar namar ba peit ïa ki khun ki kti jong ngi ruh. Mynta ka exam ka la jan, ki hap ban khreh ban pulai la jong ki kot ki sla. Hynrei mynta ki sah ka jingdum ka jinglyngngoh. Bad ka homework classwork kim lah ban thoh, ki shah kynhet ha ki nonghikai hapoh skul. Sa kawei pat ruh mut ngim ju pynduna ïa ka bill light. Ngi pynbiang mei thik na ka bill light bad na ka liang ki ophis ki wan shim ki bill light, ngi pynduna bad ki. Lada ngi pynduna ka mut ym long ïa na ka liang jong ngi, ngi la pynbiang. Te na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong hapoh kane ka ar shnong Rilang bad 25 Mai, da ka kyrpad jur na ka ophis ba kan shim khia ban wan leh kloi noh na ka bynta kane ka light ka jingshai, khnang ba ngi ïoh ban pyndonkam, ym dei eh tang ïa ki khynnah skul, baroh mynta ngi donkam ïa ka mobile ban phone ïa ki bahei ïa ban phone ïa ki jingdonkam jong ngi. Hynrei peit mynta ngi sah ka jingdum ka jinglyngngoh namar ba ngim ïoh lad shuh. Te mobile bun ki switch off, ban ngim ïoh ban ïakren ei ei. Te tang kita ki kyntien ba khyndiat. Khublei shibun.